ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Jingïalap joka Voice of the People Party uba adan mila basyamwaj haba Kren haka Jingïalap pajba kabalalong hakamat kasen right complex yang musyang haka sautrik uliber asa apusau ulong ba Kiwei party Jingïalap Elekshon kim ya Kren AA shu mentah ndek ya Kren penbantang ya ka Jingrwai Prah kat ba ka VPP kam judan por ban ya Kren ya Jingrwai jong Kiwei party ya kani uba adan ula Kren haka Jingïalap Elekshon na kabenta ukertong MP ka party u Dr. Ricky J Singkon uban aireng na Shillong seat haka Elekshon Lok Sabha ka ban Salong Shen mentau senam. Kiwei ki party Jingïalap election kim ya Kren ye ki Kren penban ya ke Jingrwai Prah ngingim judan por ben ya Kren ya ke Jingrwai ki Kiwei ki party nrei ki party menta ke Kren penban ya ke Jingrwai Prah kimut bau ni pat ba ubabon kat ni ubala smau tho ubala champang usule shong shit ya ke ta ke Jingrwai ki pakala kini Kiwei ki perlok kim yo i bagadon kakti ke bana salendat kabangi ngisanya Kom ka party ngi shania tli how play ubangi shakri naman ngi twai malagis ngi yang atrai me i ka donut ka jingi ngem dan da goi ka jing perkhat ban penrus pa yaladi ngem dan da goi ka jing perkhat ban pen mentoy ladi nringi supua tang bamen aila jingi bangin yo banwan ra ya ka ta sinshar ka khadar ka bakot knang bagi longdien mandien ji ken shingan kadai kata ka play yo snow ya ka Jingrwai ji babun bagadon ka jik penki ka bapla ka plu ka mensim jo ka jak menrio gini si kilong kemi ki samla ki knarit ki bampat nang tang wow biuki ki bampat nang bhatang banyat ndrei ki nang ban kong ukli bat banong hau pa kai gini ka jik penki ka bana shalendet. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.